Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Nadang kuya kiniki di ba na bagi advertisement? Balay sila penjenjar ya lagi. Papinyin kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Kah New Trap Acek National Movement ACNM hadian belayo iknyu jor na kipai ba mar kilapa ka dor khas yo midrang ba ka jalau konrat ke sangma ban ujor ba kitrok kit marbam ki bawan na asam ki hab ban sha tho ha umling way bridge bat ki hab ru ban siu pisa na kini kitrok ki balalam pat sha ka chingki udor jong ki marbam ha ki yo ki hat bat ki pai ba pat ki hab ban mat ya kani ka ching e Habai keren berkilar petai ku boru Presiden ke New Trap Acek National Movement uba lam perang karboni uba kentu yu mitrang ba konrad ke sangma uba de yu clear du jok sorkar bakin ai da ka hukum baki trok ki bakit ikitai ki marba mardi ki bawan nasam sa megalia dai ban sange mardor pat lada ka sorkar kamla na kaliang jong kaseng kan hab ban pen sange hino ya kani ke jinglutie bat kene ke jing tho yi kali ha kete jaka wa keno ba ko don ke jing pisa na kitrok bat wat na big up pro kam don jing mapsu kene kelawan ra ya ke jing kiudor ya ki marbam mode ha ki banta jong kari si dia bro iskatang iso beniau bakum ka seng am ka ba le tepi ba ka jubet borbor yo pursam bar ki jing keu ki marbam mode bar ni kisna mladap ko ndang keu se ya usahat ban inspection ya di bukan mori ke jing keu ba ki marbam mode ni tep ba hadu menta kador tu pusben la poisi spal po te menta ni lap ya kada ba dosan kadai na marketing syak krom pisa jong kitrok ki bawan na keleng jong kari khantam ko bang yo ing jing tep ba ki bawan na po is la ka jong kador ki bawan na shabar jong is la ka jong kador bat bawan na asam la ka jong kador ki kali bawan na asam ki ai lang ba ka surok ko hati silong ki wan ban penhap ki marbam ha ga nong ba silong bat na silong la pensap yang sya borok ki benta jong gari kasi centia kane ka jing thau ya ki marbam ka penlong ya ka jing kiudor ya ki marbam ki merde ha ka jing sya katai ka kata ka badon ho umling ka long tang pan thau ya ki marpau kendau ki bami na kane ka jala ban lech sya asam lane sya ki karkhana ki badon HEPIP habanihat Ribon District dai ban thau tang du yong mausun mauleng lada don siap bat kiwe ki marpok ndau om ya ki marbam merde ban kiu na asam siamai kalia te habade bakane na kaliang jong sengat siam kodap idol cast mane show chief minister government of Meghalaya la ai piru show deputy CM Wapos Tonton Song but kumju show minister in charge ka transportation te nakaliang juga siam ni dawa ba chief minister ubodai u klidu jong government of Meghalaya udai ban tukla baden pastok sundon namar katkum kejingsia ba kadau ba kadau san ba penlong ban kiu ki marumbam mardi hal negeri ki kecungi kalong balasha krom kisah stelenti sei kalawe jong kinong bala sei kalawe jong udukso tinama kata ka seng chin em ka dawaju naga government of Meghalaya ka den pas na sundon namar julap mundo ban syakrong tax na syakrong pisah marbam but habare begene nakaliang jong chin em katawa bat ke maham juru dai tang yene kata ban umling ka maham ya borok kiket hasil ter jong ka srok ba bypass mangi i kiket ki bun ba ante bo bypass ladai te po thang salai ladai te po mau khalanu kiket sudah tilada ya ki marbam morde lakrong no pisah sunti ke mano man mati ko sosat dai pa ba dai ki dok so dai ki nong snong jong kari kesini tiap jong jalahi berway but ngimpat ju so meno ba kan don ka jingkrong ane ka jing tho hawa spirit
ya ki mama mode re mentang yo ya komplain las jam tap sau ma tekan long re ke jing le ban yo pa da lor ha ka ne ka por pa jenjar ka por ka pa so sat yo pa ba nung snong keus ka marbam mode boro shikutu bangin patlap bangin pat yo e komplain ngin patip jing sia bangi ong bagi maluri ki pel keu ki marbam mode re pleng de ki puj po ka ba ki riu simet ki la sukrong pisa hat na ki marbam mode tak pam toy simet kat ba ka jing jenjar bat ka jing jelap bat ka jing sosat kawan sia yang pan musno te nama kata ka seng HM ka pek nam ta ka ba ka met jong ka chat pelrio jong ka stat hi berway gidawa ba Government of Maclear de pasnga no shisndon ya ka ne ka jing krong pisa na ki marbam mode lada ja ko sarkar kam lai e na yan ko seng kam don option show kam ban se mun hab lai kan but ni haban itin pra ti ket bi an ki ba krong ki marbam mode ka ba lakta yu duk sok ka ba kta yu ki pa ba mustam jong ka chat